Ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance naduk Lynshop ka klam COVID-19 hakawat ke benengkong kalako bakalong ka Pynkhreh benekon ni ka klam bat kalalong ru ka Pynkhreh benekon ya ka Sien Lynshop ka baar ne ka second wave. Hendrai hapapet ya ka jingpur state jong ka klam ha ka kenti ka bomenta ka pau ban da khongpong. Bat kijing keno kelami ba kijing yo so thiet biang jong ka klam ka dai tang namar ba Sarkar Jylla ka kensting no ya kilat jingeda namar ka sngo ba kala job ha ka tai ka Sien ka benengkong. Hashwa bagi nikah klam kan wansa priang kensan haga Jylla. Sarkar Jylla nada ubenai leber, kelepen pau bakalong ke Pynkhreh ada ja bagi nikah klam kan sapriang biang haga Sien ke baar neka second wave. Hendrai kat badangnya kisni ke nikah klam kelas sapriang kensan bat ke Sarkar bantai lah kamyaka kelas penmi kensan ki kendon jing perking janman lah kesni. Ka MLA Jong ke East Shillong Constituency Dr. Ampurin Lingdo ilong bak Sarkar Jylla kelale kiar ki MLA kaliang persya bat kam syumnalum ni kanu kejingalang ban ajing mut ni pelio jingmut nak benta lah kam ya kejing sapriang jong ni klam. Ilong bak Sarkar beros kata kalakam bakalong ke Pynkhreh. Ndrei ke bapau menta kalong baki brio ki buan pai na sabar ke Jylla ki bahab bancong penkerpang ilade ki hab ban letsa salak yeng bat kam don kanu kejing Pynkhreh. Bat ki doktor ni kinong tray ketenat kakoi kakia ke besumar ki bapang ru ki hab banit sa shalayeng. I doktor Ampurin Lingdo ilo ong ru ba ki hospital la kanong ba Shillong ki laslay di kinong pang COVID-19. Bat kini ki bapang kim day tang naga district East Khasi Hills ndrei kinong pang nakeleng ki bentala wanra alot sa Shillong namar ba kam syumladon ke Pynkhreh AA ha ki pat ki district ban ajing sumar ki bayo eka COVID-19. Ilakan thoru bahaka bedai bat kejing penslur ke Sarkar ki pat ba ban ITK namar kejing syam hagi babun ki jaka bagi beriau kle lumpat ba ban yo ekatika bat kani kala bu kala ha kejing ma bakala bandon kejing sapriang jong klam ila ajing mut balada ya kedawai pulse polio ketenat kakak kakia kala ban penbet bandai ai haman lagi yeng kala dai ru ban le kum jo ya kani ketika ya dan kejing pang COVID-19 kenang bagi beriau kinom dan kam ban mi na lagi yeng. I Dr. Ampurin Lingdo ila kentoru i kejing penjari basposngi ka containment ha Shillong jowai bat tura. Daga ong bagi Sarkar kala syule kerki ekne kakam klem da perkat pat ban ajing irap ikipat ba ki bahab ban syong halaki yeng. Tangba kini ki indicators ki bamlong healthy. Menchisngi ka DHS kala penmi ya kawai ka list. Ka bapen pau ya kita ki jingdon jong kita ki critical COVID patients haki hospital saudong jong ke Jylla. But ngiyo i ba haki district si. Kadon kata kajing bam Pynkhreh. Giklem la ban Pynkhreh ya lade lada baro ki bapang. Na COVID. Ki belut ban wan sa Shillong. Kan sedon ke krisis ke bakraw ha Shillong. Kan don ke krisis ke bakraw. Kan sedang bandon ke shortage of bed. Kan sedang bandon ke shortage of oxygen. Kan salong kumbakalong siya ki pat ki bentah jong kari India. Tingingi habban kan mau tang kawai. Balada ki districts kimlong ready. Ban handle ya kata kita ki bapang at the lowest category. Ki ong ki don ke A, B, C, D. Tip ka he mano red mano ngi tingim nang. Ngimday ki doktor bangin sultu. Tinrei lada ki districts tu kimla ban handle kini ki patients. But lada baro ki patients ki sedang ban gravitate lane ban pet wir Shillong city. Kan sadon ke fallout ke Bashir kai. Pila yo i ke baja Shagaru Hills. But lada don ke random testing. Di kena ba kitu ki numbers ki bapen pau kumba ka pau mentah kenang he shushu. Ki deternis ki wan hang the po umling klem don keno kejing Pynkhreh. Haduh bandala kentur mangi. Dengilaya keren mangi banong balai ha umling kalong kumne. Mensisngi men arsngi mensngi sajan la duna ki return ndrai kitu ki bala nang wan pat ki lanang le cheki yeng nomor piong mlele home quarantine is good ngin shuya register ha kata ka group ne ka WhatsApp facility jong kata ka Sarkar ti ndrai ki baya phone bat kita ki bawan pai ki shuya phone na ka phone ngimtip what their conditions are like. This is what is happening. Ngilayo iru kumno by way na asya ibatray haribhoy isya syo haribhoy namar ba ilej ban pikir ban ong pidang yawan jengwan balay piyaki syarum seneng biap syo ngayeng te kini ki bang iyo ki baka Sarkar kan haplek kerke
Namar menin ngayo ya kat tu kat ni ki video ha kaba ki pulit ki pahara. Ki klempong ya kanu ke protective gear. Haba ki pa ni ki documents na ki tu ki kali ki bawan ha moyong lani ha kanu ke jaka kaba ki check ha pok ka city. Ki rong ki clear jong ki shapo next to the driver. Will one mask. Mentalele ki ong pihak pong double mask. Pip kuat ban pong ki fancy mask na lor. Na po pihak pong ya ka mask ka balong surgical. Ka balong protective. So ngi hap ban pej ba nang ni syakmat kanum don syuk kata ka inconvenience. Menen ka sarkar kendit ka announce ba barok ki bayap lada ki day ki bayap no covid ne ki bamyap no covid ru day ban pendep ya ki funeral rights jong ki shwaya ka arbaje. Mene ha konsumsi jong ayap riu. Hak dang. Piong ya ki khele tep wut shwaya ka arbaje ya wan no siang. Tekani ka panic ka pen panic ki paj ba. It's creating a huge panic. And I don't know whether kani kerukom ka bangide banle. Katuru kalong very dangerous. Haba piong ba don kam ya kapas ban lech rum sheneng pinsha haki construction sites haki construction workers ban pray hey ki pas. Da lakayat kita kinongkit kita ki tiar kitar ban nakabenta ka constructions lani ban kit iki workers nakaway ka location pihi piong le 25%, 30% tokin le tihnrei lada ka administration ka shimpor kat ni ban serve kini ki passes kan long very inconvenient yo pat ba tela pau shai ha ka to ka list ba baro ki hospital ki badon ha ka sor shalong ki don ye ki covid patients piong ki private hospitals ne piong ki government hospitals namarsha districts don patient covid re baro khat ki don lut hang ni 200 katkum ketukar list. Pila pikir pat ikini ki hospital. Ngapet mangatang ke hospital badon hajan yang jonga ke Nazareth. Paj ba urung umi na kajuk again. Upaj ba ulet kajuk ke administrative desk. So hab kabha ba PI ki SOPs tang ba Pynkhreh ru ba kita ki SOPs ki ba PI nam tau paj ba kilong convenient yu paj ba. Again, katu kalong inconvenient. Habaya ka polio. Pila ban ai door to door administration ya ki kalong ki bahapo ka nyaw ne sansnem kat badai. Badai bimle no da ka door to door vaccination. Pidon ya ka wherewithal. Pidon ki health workers. Pidon enough trained nurses. Balai klem hire nurses biang. Balai klem hire show ya ki tu ki health paramedical staff ki bapi kerke kat tup haus pangut pila thung haus nem boladep ndakawan ka bakham teng e bat piklat banthung biang yaki lada pi up tang ya ka existing facility ka badon hapo ka Jylla ka jongi tharai kan poi ha ka ba e pi Haduh bentahi ka dagaliang jong sarkar girak sedang pen biang Haduh ki doorstep kamot hagi jaka community hall hagi school hagi bahajan bagi beliau kini tang arminit lai minit basan minit kelak menpoi jaka ke ban ai ya uniu vaccination center tikam dan kono ru ka ba bajenga bani ai ha ngusu tu dong ki temen ki kro dong ki bapang ki bistom kim mamla ban let hit ala dia bani ai uniu vaksin tang ba sarkar Haduh mentaru kampat sya ban ong ban ai vaksin hiye Namun kadang-kadang ka arrangement kaya lah don ki baru ki bakwa man suyu tu vaksin sama ki lah man kita nak jing tia aro. Kata gimpat don kono ru ka jing sim mi garai nang liang jong sarkar ban ai tang ba kataru sen ba kidon kita ke jing ye ngila menyekren po ka review meeting ke jongi ke balong ban gasni ke ba penya do chief minister dengan suara yang kata ke jengmut ti ka syong po de ha ki technical team kin ai advice kum ki doktor ki ba dei ba pet yang ni ka di kamat ban pet yang ni jingpang in hapsim ga bai jong kiru kalong babet na kalong bombet long ban atika Haduh ha yin ta kamu kalong menta hing impat ai ban atika Haduh yin ka vaccination mapihi pilaang baro ki MLA kin kentu ya la ki jong ki nong song snong ba ki dei ban shim ya ka vaccination na mentapan ngayo sngo ngayo jingtip Basha ribhoy kibre kila ap halan mendan vaksin show
Tip saha shalong kalong kumno. Mangi giblasim ya ka first dose, tingin dang yo ning imyo kata ka second dose. Haba piong ba pikwa ban achieve ya ka herd immunity. Ngin ya rapi pi. Henry pi hab ban prepare ya ladi. Kata ka way ka oxygen plan. Ngingi yo lightly ki oxygen plan ka sanction na government of India lemba ka PMK scheme. Kiong ba na do bunai January la sanction siya ka state jungi lightly kum kita ki judge plan. Na gini gisngi Kladm ngiyo sngo ba ngayo i ngalak ban bakla ta ngayo i ba ya kata ka plan and set up ha ka jaka ka way ngam kan mau ka kweng ke jaka Shagaru Hills. Tepet ya katu ka chat ka ba mapihi ka sarkar pi penmi banong kini ki de kita ki nongpang ha kini ki hospital. Hei gibon ginong pang Haduh arspa ngut kita kinong pang kiba shitom different categories na kita ki arspa ngayo i kumba shispa nyo pusantam ki don Hashalong City. Mentapilik set ya kata ka oxygen plan shadow syata Shagaru Hills. Kanu kenta kan simpor kata ka selenda ban poi Hashalong lada don ka crisis. Lano pin sedang ka kam hangno pin tei ya katab. Balai vira ya kata shadow syakendong haba piyo i ba ki facilities don kam bakin long close proximity siya kajaka ba don kam ya ka oxygen kanu kenta kan simpor yang iban wan lam ya ka way ka kali ka bara selenda oxygen Shagaru Hills siya Shillong siya West Khasi Hills siya Shela siya Balaganj siya Southwest Khasi Hills sa Katno pat pinpelut by petrol ban ra kita ki kali pihak ban long practical ya kanu ka papile Ngiong balay pin khatlang yang ngi ki MLA ngin ya kren ngin ya tes ngin ya perkhat sani ngin ya debate ngin ya pet banle ya ka bahatam ngas ngau ba management of manpower at this point is very important kidon ki doktor ki baklam le kidon ki doktor ki belong on duty round the clock sakawai de piklam pat activate ya kita ki jing don kam nakabenta ki health workers ngatharai ki health workers mlong shu ban pha sayeng uway u doktor u barung ha ka way ka ward ban pet yakini ki bapang covid ki badon kam ya ka jing ya ka attention ka jong ki doctors jongi hato kita ki ju ki doktor kin rung pat sa ki kamra ha ki hospital sa ki patients ki bam don covid kan sapoy kaput ba ladangin prepare ba tingin hab ban face ya ka problem again and kalong very unfortunate ngate nga shu appeal yu pat ba what panic what num ting what num buri bat ba khli lam lada phi ba khli lang lada phi pahara lang lada phi khmi lang participate lang bat upat ka sarkar but wat no mi shu stang lada don kakam ka bakerke ka bapim lalat ina kaliang jong sarkar ba dagaliang jong election kemudian bentai EUM ke election kemudian bentai EUM jing tre jong sarkar ka tre be laga jong kam bade bentre ti election ga ya hi laga jong election ge bade ben long election ya kata ti ginobla hi ban ker Henry na kaliang jong sarkar hi ban ong bangan kyar hi ban ong mandom don kado no kam bangi train daga bantau ni ko second wave jong ni covid-19 kam dang kum kata hai no ru ni ye train be ban mid was step ngelet keleng sodong ni pen ni ka kam jong ni bara no do ki minister Haduh ki officers ke jong Haduh ki doctor ki nurses jong ki ashas ke jong ki train storm letter be jom dan ngata ka jing manong mandar ke jing train ni train be je kam kadot ke jing Pynkhreh dan namla man ong bagam nom don ke jing Pynkhreh kata ke jing ong jing ki opposition ga don hi la ga jong ga jing kren ga jong ki tambang hi naga liang ga jong hi phu bang yilong review meeting man ga si ting ilong astin si sniru ban namar no pingi Pynkhreh yang jing kam baro man Iakhun ne uknya jing pang